Hadin ka jingla jong kita yakun keti banwan ra ya ka nam ka burom ya ka senong ka thau ka dorbar senong umsning properbi nin ka janmit la panlong ya ka jing pediang burom ya kita yakun keti na ka senong ki bakentup ya kong margaret pathau iblong iwe na kita yakun keti ba pau jong gari iblala ban khor ya shibun teli ki khusnam ha ki jingle ya shimpenta jong i ha keleng kiri jong ka perthai ha ki lampung ba per iban nak te lampung ru ila yo ya ka nam kum ka thai yakun keti ba klan bor tam na pedang ki kentai hari India nang tala pun ku buram ru saya kiwepat ki langut ki bakentup ya isamla ladap biang mali iblalet ban mi khmat ya kejelah kesin kabar nang ta isamla wini fida khar thamau badi elia da pathau kite lekai nang sino umsting properbi kilala bandra ya ki khusnam ha ki kerdan ba per katkum ke jingkhia bat karta jungki kumpan sukdeu khendian bagi te gisangut kita yakun keti kilalet ban yashim banta ha kelampung yakun keti kari ya kebelatip kum ka 45th National Arm Wrestling Championship arjar arplai arpsau ya kebela penlong ha Jammu and Kashmir ya kebela penlong da ka J&K Arm Wrestling Association ha share i Kashmir Indoor Stadium Srinagar na kaliang jongdor persenong lembau orang ba senong umsning properbi uba Rocky Marweng kilapan pau ya kejingkiman ke bakrau ha ka bag senong kala nang pau susu dak jingla jong kine githei yakun keti panwan ra ya ki khusnam ba per khamtam ikong margaret pathau iblalong ka nuksa ya ki pat ki kenthei bansim ya kine kamile kai kum ka kam gajam kendiat habai keran bad githei yakun keti kilapan pau ya kejingkiman ke bakrau bagi la ban job panwan ra ya ka khusnam shalayeng habai keran badi kong margaret pathau ilong ba hadin ki jingjob ki babon teli bat ba ilai i bagane kami lekai kandei ka waina ka jingi lekai ka bagi khon samla ki bawan na ki longjing longsam ki baduk ba kham duna ha ka yok ka kodru kila bani sim banta ilong ba idon ka mansim ban plino ya ka silam ai jingi kai e ka ba klem sim pisa ye ki samla ki bakwa banwan pentibit dilade ha ka ne ka jingi lekai ilawan ra biang sai sin ya kanam ka burong ha ka bai la job ya ka weight la jong rupsan 65 kg la yo ya ka gold medal nanta new pope kg ha ka master class left and right la yo ya ka gold medal but mental la yo ston ya kanam mo champion of champion nani ta ka strongest woman ka kenthei ka bak klan bor tam hapori India ha ka arm wrestling tingi soknan jisa ya kani ka jingwan ra nam ka jongi nyai kubleiru ya isamla ladap yang mali ibalayo banwanra ya ka jingjob ha ka weight ka 70 kg ha ka youth category mo ilayo ya ka gold but silver but ha ka left and right ingai kublei ya isamla Winnie Frida Khartangmau haka 55 kg junior left and right ilayo ya ka gold but silver but I help jungi ileda pathau haka junior 50 kg ilawan haka fourth place dengan kerpat ya kini ki champion ki jungi bakin sobha banyayen barok sangut ngin ya ai ka jingkhap ki ka badam angnut na du mansim kanam don kan no kan lum ti ka ba e kanam don kan no kan ti ka ba juan lada ka mansim jom kita angnut ban ya khun ban poi sha thom sha ya undu tingi kum ka shrong masnyo jingtip ba ikong margaret in sayalam ni khun samla joni na kan ka shrong ban le je kai shadu sha Jammu and Kashmir ilayo pan yelum yalam ban ai mansim ban kurku kurdo ya kini ki khun samla bi ki jongi Teka jingkut turu ya ki wepat ki kun sama ba laga pidon kano no jing andot wan no smo marwe mi shakhmat ha gino ki jing da kai mi shakhmat kum ga shnong ni ya krishan ni ya MNC BP ba pila ban khet ban pila ban pendap ya ka jing andot ha ka kam ni da kai sports sim shisha kadap ka jing kemen ka ba marhetip ka jom
ka umat ka kan la kan sangi ka mat jona habang ko soi ka jinjok ka jongki ka jinjok ka jongki man ka pon hanar ba kilai jong kontak na na magran squad zanyo jiktik lagi le niyo padiang pa ikani kasni ka khrau ka ba kiwan ra ka jinjok hapo jong ka shnong ka thau ka jong bani kentu shu nang ne sakamat ba inana inang yo tibit shu ini ki ba la ni khamat pat kum ju ki wiro kanuksa ba ki kin bot hen makin pat sap ya taka ba ublay ula ay kata ka sap ka phom ka bor ka badon haki te tang kata hi ka kanken ka ba long ka nuksa na manta ka jong ikhun somna apo jong ka ne ka snong ko karbi ba kintreshton ba khnang ban hinyo ban krau ka burom nam ta ka snong ka thau ka ying ka sam bat khamtam nam ta jo ublay asi saya kata nam khamtam ya ka snong ka jongi ka snong umsning properly bat ya ka district ka jongi bat kumjo ya ka state ka jongi na kalian jonga ka ai kublay ya pi garo lawan ra ya ka nam kublay undon kat bat pi pun ai pi ka met ko ba ya bat ba pila ban kiu shu nang ni sakmat ba pintista ban practice ban poi shu sakathong saka national level bat ka international level kumju ru te ai kublay ya pi baro kanong idap daga jingmen bat kumju ya kilong kemi ki kun samla ki balaiwan bat saki ya kane kasgi kum kata kasgi ka bangi pediang subha ya kini ki kun samla bat ikong kumju akaba kilawan ban ya simbenta bat kilawan ra sisa ya kata kanam bat bangi su sarong ru kum kinong song snong ba kidon ki kun samla jongi kiba tebet bat ki bon ra sisa ya kata kanam khamtam ya kasnong properly jongi ai cái chuyện cặp rom chồng lấy cái chuyện sống cái chuyện đơn rung cắt cái chồng xem lấy cái nội anh rung cắt bắt cái shnong cắt tháo cái xanh xăm lá cái lông kami cái bala pediang rom ini tadi kesini ke pemerintah buat lagi lah abstam ini menen rai bang la apa Islam kalat macam lala le badan kami ke pemerintah kan dia jingnya le pemerintah jani kadai 45th national championship ke Balongha Jammu Kashmir wala organized the IAF Indian Arm Wrestling Federation but yakini ki players ki basha select ki shajiet ki bekin le yasham banta world championship ke Balongha Kazakhstan ti nakashnong ga joni proper b ngi don sawut balik banta hai but baro sawut ni la poi hakatham iway i gold but silver naka 70 kg i miss ladap yang malia ilayo ya ka gold but silver haka weight category jong i Weni Frida ilayo gold but silver hi haka weight category jong i but iliada pathau ilayo ka fourth place haka weight category jong i but mangaya la dia ngala le akai naka 70 kg master ngayo gold both left and right nang ta 65 kg kumju hi left and right ngayo gold but ngayo kun ya ka COC ka champion of champions ngayo both ya ka jongka master but jongka senior overall champion ngayo ya ka Indian strongest woman I'm in CM Kamtami kini junior namarha ka Meghalaya state jungi kani ga first time bangi alam na ka Ribhai district hi banga la shim ya ka res ban yalam kini ki junior ban ya fight wa ka state ki ban ya fight na ka senior category hinre ka jing pet ya ka jing ibet jonga nga shijiet bet ki ban yalam na ka junior bakin ya khun ka junior ho ai wala da ki don ka man sim ka jing so sien re nga ai man sim ki bakin ya fight bat nga yu so ka jing jap ba ki shisha ki de ki nong ya le kai ki ba ban pau shisha ya ka sap ki don ti ki la yo ban khet yu so ka jing jap ka ba ki yo ya gold but you silver but kam tam ni iliada ya le kai na ka 60 na ka 55 kg na ka 50 kg sorry ti ka weight jong i ka sub junior jong i ka dai na do kat plus nem chapo ti mi i dang dai tang kat saus nem ilaya konting e be la yo do ka fourth place sa tang shirang ban yo third place te ko long ka ek jing so kuman yanga ba ngayo i kani kini ki junior ba ki don kata ka
ka potential bagi ni kon nakabanta ka snong nakabanta ka state pat kamtam ya ka world championship kat padang ya kisni kipo oh nakaliang jongati nga don kata ngaku ahi bandan la ka jong ka gym kanang bangala ban ai free coaching pat ikiwe ki players ki bayale ka na marba kani ki jing yale ka kam da don kanu ka jinglut henry ka dei tang ka wai ka jing try shitam na la dia ka bam ka babyang bat badai ban smart badai ban minute top katahi henry nakaliang jonga kat ba blay udang isne nga kwa ban ai free coaching hi ki khna bhai la jong klem kanu ka jing sia bani ko te kam di ka basu bani ismo bani di participate cha mi hi state ma ba bon te state am arpu te state bani haban ya khonam haka category weight category nga te 70 kg ni dan ko ba prat di state te khna ta hi te haban ya fight ki khang ban yo mo ban long first te kalau ye kita pastinan batkan Kanan teligi nilai kai filale sementa turnamen ye. Tang kani di ASEAN ke ba 2017 ngadet ha kata balong ha Delhi de de betul ngalagap no de kani di second time jonga bangalet Ke jung mo chung fi banane smart. ke jutu jonga te banane smart te ramdi shu ban tang mo jilong pres jetu sati betul te kalau ke anu bangan trish tong bangan yai minat mo khamtam di nana mo kubai ang mo bi ang nut yang abangan ngan bu miksa jungi kita ngadu ba an yai trish tong bangan endap ke ikaba mai ini ta bantai hang mo Tengja di Winifrida dung di siam jong ate kalau ke first time bang kai Kan nungut pi penram ba pila yo khosam hadin. sangat Sangot gibanai dai. na harena makera lainut Rajasthan me To aku ma pi practice para baya le kailang. Kam klaing de karmen klaing kasin. lain kasih ni Kasih. Natin sa kali ilia dapat ha. Hapin kecil di jam maka cerong ha kecil. Ay mo beli di restorannya hapin kecil di jam ni. Kami tak puas sebab syuting yo banyak ko. Kadang arpu itu di state. Kalau yo pendam ki san pendam. Ay mo beli malala panai ke bawah. De pindang betang nam bali le ka biang pat hadin. Hai village school. Ha? Niru mesti.